Ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement ka la pynlong ïa ka jingïakop duwai jong ki choir na kylleng ka parish kiba don ha ka jylla Niambah Shillong, kaba la pynlong ha Bianchi Memorial Hall, Cathedral Parish, ha ka 20 tarik bnai Jylliew 2026. Ha kane ka sngi 26 tylli ki choir na ki parish bapher bapher ki la ïa wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïakop, kaba la ju pynlong shisien ha ka ar snem da ka SSCYM, kaba dei ka kynhun jong ki khun samla ka Balang Katholik ka jylla Niambah Shillong. La wan ban sakhi lang ha kane ka sngi da u Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh, nangta u Auxiliary Bishop Bernard Laloo, Father Rister Malngiang, Father Jemres Shylla, ki rangbah, ki longkmie, ryngkat lang ki khun samla. Haba phai sha ka jingïakop duwai, ki choir ki la sei ïa ki sur kiba sngewtynnat bad kiba shoh mynsiem, bad kiba la sot na ki gospel bad ka Bible. Bad ha kane ka jingïakhun, ka Divinity Choir Mawpat Parish ka la long ka lahduh, ka Saint John Paul Choir Mawiong Parish ka la wan ha ka kyrdan kaba ar, bad ka Immaculate Conception Choir Mawtawar Parish ka la wan ha ka kyrdan kaba lai. La pyntip ba ki la ïoh ïa ka kyrdan baryngkong kin ïoh ban rwai ha ka Mass Bakhuid ha ka convention kaban sa long ha Mawlasnai ha u bnai Kyllalyngkot 2027. Kiba ïoh ïa ka kyrdan ba ar kin rwai ha ka jingkyrkhu, bad kiba ïoh ïa ka kyrdan kaba lai kin rwai ha ka Mass jong ka opening ceremony jong ka convention. La ïoh ban sam ïa ki khusnam bad ka song pisa sha ki nongjop da u Parish Priest ka Cathedral Parish, nangta u Bishop Bernard Laloo bad u Father Jemres Shylla. ha ka jinglehniam jong ki parish, ba don ruh ki choir kiba thymmai, kiba dang shu sdang. Ba ngi sngewthuh ban ïohi ruh na kito ki parish kiba thymmai, kiba dang shu plie ha kine ki por ki snem kiba la dep, ki kynhun rwai ki la wan ban shim bynta ha kane ka competition. Kaei kaba sngewkmen ka long ba ha ka Balang Katholik jong ngi ngi ïohi ïa ka jingkiew shakhmat ki kynhun rwai bapher bapher ha ki parish bapher bapher. Bad ngi sngewsarong ban ïohi ba ki la mih shibun ki choir. Man la ka parish ki don dei na kawei, bun tylli ki choir kiba ïa shim bynta ha ki program jong ka parish. Bad ka jingdon ki choir kiba rwai sngewtynnat, kiba rwai sngewmyllung, ka ai mynsiem bad ka pynriewblei ïa ki jinglehniam jong ki parish jong ngi. La ka dei ka Mass Hynñiewtrep, la ka dei ka jingmane sakramen, kiwei pat ki jinglehniam, kiwei pat ki jingïaseng, ki pynshoh mynsiem ïa kito ki jinglehniam da ka jingdon ki choir kiba rwai ïa ka jingrwai kiba nang pynïalam shuh shuh sha kata ka jingmane Blei kaba kham jylliew. Te ngi sngewkmen kaba long ba ha kane ka por ka jingïaid lynti jong nga ba nga leit kylleng kylleng ki jaka nga lap ba ki don ki choir, kynhun choir kiba rwai ym dei shuh tang ha parish. Te dei ba ha ki balang shnong, ba ha ki sub district, ki la mih ki kynhun rwai kiba ïa shim bynta ha ki jingïaseng, ha ki mass, bad kiwei ki program jong ki sub district bad ki balang shnong. Te ngi sngewkmen kaba long ba ka SCCYF ka pynlong shisien ar snem ïa ine i jingïakob rwai. Bad nga dang ong i samla mynta lada baroh ki parish ki wan ban shim bynta, shisien ym dep pat shi sngi ban pynkut ïa ka jingïakob rwai. Te ngi sngewkmen mynta ka sngi 22 tylli ki kynhun rwai ki wan ban shim bynta. Bad nga mut ba kane ka jingpynlong jong ka SCCYF shisien ar snem ïa kane ka choir competition kan pynshlur ïa kiba bun ki samla ha ki balang shnong, ki parish, ki sub district ban ïa don ïa ki kynhun rwai ban ïa wan ban shim bynta ha kane ka competition. Ai khublei ïa ki baroh ki choir group kiba la wan ban shim bynta. Ngi ïohi katno phi la pynkhreh bha ïa lade, ym dei tang na ba phi ïa practice ïa ka jingrwai, la ïa practice ïa ka jingrwai ban ïoh ka riam kaba long uniform, nangta ban jied kano ka riam ban ïa riam haba wan rwai, ban long, ban present bha ïa lade. Kita baroh ngi la ïohi ïa kata ka jingtrei shitom ka jong phi. Te sa shisien ngi ai khublei ïa ka SCCYF, ba ngi rwai khublei ïa ka kyrdoh, khamtam ha u snem ba pynkhreh da ka convention, ba ki jingpynkhreh ba ki long bit ba biang na ka bynta ka jingkyrduh lang jong ki khun samla jong ka diocese jong ngi ba sa long Blai ba nyngkong. Ba ngi duwai na ka bynta jong phi ki kynhun rwai ba phin ïa shakhmat, phin ïa kiew shakhmat, ka dei ka jingwan shim bynta jong phi mynta ka sngi kham pher jong ka rem, hynrei phi la wan hangne ban ïa kynduh lang ïa kiwei pat ki choir, ban peit kumno kiwei ki rwai. Kata tang ka jingwan lang kumne ruh ka dei ka jingai mynsiem na ka bynta jong phi kiba bun. Ba phi ïohi kumno kiwei ki rwai. Ha kano ka rukom phi nang pynbha shuh shuh, ha kano ka rukom phi pynjanai shuh shuh. Ba tang ka dei ka jingwan lang ruh nga tharai ka ai mynsiem ïa phi kiba bun. Te ngi duwai khublei na ka kyrdoh ba ki samla kin ïa kiew shakhmat, ki choir bapher bapher jong ka balang jong ngi, jong ki parish, ki sub district, ki balang shnong kin kiew shakhmat. Khublei na ka kyrdoh ïa ka kynhun jong ki samla jong ka diocese jong ngi. Khublei shibun ïa phi baroh. Kane ka competition ka dei kaba ngi pynlong na ka SCCYF shisien ar snem. Ha kaba ïadei bad ka jingpynkhreh pynkhrum jong ngi na ka liang ka SCCYF ïa ka convention kaba sa bud ha khmat. Haba ïadei bad kane ka procedure jong kane ka convention hi, ngi ai ka jingpyntip, ka jingpynbna sha baroh ki parish kiba hap hapoh ka archdiocese ka jong ngi, bad na ka liang ka jong ki pat de ki wanrah pa ngi sha ngi ïa kita ki list jong kita ki choir bapher bapher na ka liang ka parish. Bad hadien nangta pat de ngi ïa accordingly pat de katkum ka procedure ba la buh da ka SCCYF. Ïa mynta hi ba ïadei bad kane ka competition ngi don 27 tylli ki choir kiba wan ban shim bynta. Hadien kawei pat de kam na ka daw ba la ker ngi don tang 26 tylli kaba ïadei bad kane ka competition mynta ka sngi. Hooid ngi shim ïa ki parish kiba hap hapoh ka Shillong Archdiocese ka jong ngi. Ka jingpynkhreh pynkhrum ka la ïaid hi ha kaba ïadei na ka liang ka SCCYF. Bad kane ruh ka dei shi bynta jong ka SCCYF ha kaba ïadei bad ka jingrwai mass bapher bapher na ka bynta katu ka sngi. Te mynta ka sngi pat de nga ong ïa phi ba kane kiba la dep pynshai mynne ki samla kiba long kiba nyngkong kin ïoh ban rwai ka mass bakhuid haba ïadei ka sngi U Blei. Kaba ar kin ïoh ïa ka jingmane sakramen. Bad kaba lai pat de kin ïoh ban rwai ka mass haba ïadei ka sngi ba nyngkong jong ka convention. Kawei kaba nga kwah ban pynshai lyngba kane ka media sha ki samla, lehse kiba jngai na ka balang, kaei kaba nga kwah ban ong ba ka jingrwai, ka jingtem, ka jingput ka dei shi bynta mo ban khring ïa ki samla, lehse kiba duh jingkyrmen, kiba ïaid kulmar ka jingim ka jong ki. Namar kumba ngi tip hi ba ka music lane ka jingrwai, jingtem, jingput ka dei ka universal language. Wat la ngim sngewthuh ïa ka jingrwai, hynrei ka don pat de ka connection kaba lah ban connect directly ïa ka mynsiem ka jong ngi khamtam ki para samla. Ba dei namar kane ka jingrwai la shibun ngut ki samla la lah shisha ban ïalam ïa ki sha ka lynti kaba dei lyngba ki jingrwai bapher bapher ba ki briew ki wanrah shakhmat haba ïadei bad ki jingrwai. Te kum ban shu ong ruh ka music ruh ki ju ong na ka por sha por, life without music is like a body without a soul. Te ka dei shisha, khlem ka jingrwai ka jingtim jingput kan long dry shisha bad ka long tyrkhong shisha ha ka jingim jong ngi kum ki samla. Te kawei ka mut ban ong ba lyngba ka music la lah shibun ban ïalam ïa ki samla ha ki bynta ba dei jong ka jingim.